Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong tray bat kinong ket kam ka Meghalaya Cements Limited kila dawa ban sospon bat ban wengkam ye ki barjela kibela don kti ha ka ban penshet ye ki pulet ha ka jingi kan art ka bajur ka belajah nen ka singi ka arpu sautrek unailar arajar arpulai ha thang sky east giant hills ha ka bayade bat kani ka benta kinong tray ki bahap apo ka shatri jong ka top sem employees association kila dawa ba ki barjela kibela tip kerteng kumu Arun Kejriwal bat Umesh Kumar kidi kibela don kti ha ketika kam kumbala pau ha ki durki kidi ban sha weng kam shipor na ka company na mar kila pendon kam ki ktien si bat penshet ya ka jingi kan art ha pedeng ki pulet bat ki pat ba ha ka jing pensngo pat ba ka bala long henen ka singi ha ka madan jong ka jakashna do bilan kiti ginong tray kila dawaru kiti ki barjela ba kidi ban panma bling ba kila pathai khobor hapo ka arpasaw kanta Ini por jing itu awak ni kam ini yang kam ke top sem employees association de ya cimentai nduk nen de dia ngi to ya public hearing mah ini por ni de ya wan ni di mi pej ba urok em nong krek yang ni ka employees ni kam employees yang ni ka semen plan ni dari store ba em ki kiten ki wom yahap ki kiten ki wasi wa klam ni pi jing jaw ka tin public hearing ini liang kam ka association im ilat ini wat em su sen chong pia imba ka jing sa le ban yang to okey Kajing kon ini kajing mi ini tok mtawi dajit bro. Ikam employees ikut jimut ini wara we fight ika cuman yo man yo ko jing job ini mam ton job employees job jadi burung Job jadi burung khliau ro ko bi kasih em dok mah. Kajing kuat ini tada orang yang persangan di lai siap ini di kan member yang association. Dan ngakau presiden yang association di alam di blok di bejor ro office berar lang cipok. Dia cam di klamu presiden yang ni company ini. Dan hadin te ada keburu dak iu man da sanyu kot ngile nang ba ka wa thoi da yang association ini employees association wa tok chim immediate action dem te la yo tamnit yo te wa tok uklek pemkor kam tam wa mi kitien ki wa man sang khamat yang i kam je bru kesi penar man ka wasang man lek ko sia puncak brom ka kadu halu kata te gawan ong mi de ong kitien ki wasnya si awasnya mi kitien kata ba MP para MP lo kejon i pra kan thagi pi kan thagi kalau dah man nga ka wi ka ong man kajing kuat yang itu ujom to ada man lihat di wong ni kam pernah ujob de kajing lihat dak hok dolar kulti wo to duru to lima saya ni pod kam dewan itu dewan siap nak apa ka cham management ni head yang company de yo i ka sebab mat dan san le ka sti wa i ka ta sti o wo be wi ka tu bru ko to wo jan ni ti po heading po ni ka semen plan po area ka dan ni yang institution em ni wong wan ko wi ko au ia kan ka kubor wa am ni na ajing ngarpat nga wa siapa ka jadi bru ko Italy wa ka jinge dang bun yo gam to dun ni i de mat si bun jinge ni na percang nanti hani ni kubu ba yo i le ko kubu yang yo ni cimentan ni ni nang wa ka jing job into semen nga into de ya ni le ka jing job to yang lang ro ko bi ka mesti nga to siapa Italy je bru khai no kendit bru kendit bener mah kendit bru nak di kam nang pi ni yo tiak pi kenang yo lai be kam cekman hamut wo jing job untuk dukat i jing job dia urok je kejing kuat itu janmit tu Mr. Arun Kejriwal memandu AVP yang 9 plan Umesh Kumar man le GM yang man ni ulti wo man ko sesok ni tementai ya kini la le kom no mentati along ka up na lang ka along investigation yang company ka bakakan ong makan selek ni kan sistem action makahil la maka komisi tu bakal ulah duk jing kermen maka jing lek jing ni kai ga jing dawana liang jong fi jing dua jing ke long ni ba kin bet mardor ni ke beri betre ni ki bil ke bam ya hab ka society jing ni ka bam midai ba ka kam ka jam ka bam la ban sio tu jing keren long keren ka tim la ka demand jing kin be jing ni baro anu ka kom ka jing ya pelang beri jong ni bener ni mentakan ni ka ba ni oppose mentakan jing lek jong ka ini kira tua ni kinong try jangan ni semen hani semen plan hani te ngikum ga association hani jono association apa ala semen plan top sem employee association ngira persang bakala long seso alun ta jong ni kinong try hani menir si maka jing sosi long ba ini kinong bai ki poi hani try kita atat bak tim kasih samai ini ki jegru te om kam ta om tang ni ki beli ki beban menen ha se ki jong ba pakak kumbe mah te ta lang ni borok je jong the whole mekhla tak lut dan yang jeng ni wan ni la run ka kam no management la kendo meni hang tu la keren ta kata
kira dah lihat dengan data lah draft letter ni kum kinong tray trong kan ni ka lok trong kan ni ka top sem MCL ngiyo I bakum ka cingcia nin ka sngi ka long ka basngo sri yangi kum ki tray snong tray jaka namar ki breu ki banabar ki wan ban maham yangi da ka keten ka bangim sngo tenat da ka biong da ka kenten ka baki pendan kam ka long maro sopko ta ka ka ta ka cingmut baki ong maro sopko ngi kum kinong tray ngi persacur yaki bat ngi dawaru baki dai ban be no yaki mardor kum ki nong tray hang ni kalong ka ke bang ngimla ban pedang ngimla ban yaisha ya ke ka bakini ki bawan sisngi asngi ki wan ban pen kluma len ban penting pen smith ingi kum ki nong tray hakani ka top sam cement limited ti nakaliang jongi kum ki nong tray naka top sam cement limited ni kerpat baya ka sarkar ru ka de ban simkhya halor kane ke cingcia hak babarong hilayo I media ka balami ka dur jang kitu ki breu ki bakran klem akor khamtam menin hak to ka jaka bagi keren ki kitu ki kenten ngadon hotspot wat ka bangamla ban pedang kum ka long kume bakin pendan kami kitu ki kenten ki bangihi ngimla ban pedang iki tengah kerpat baka sorkaru kade ban simkhya halor kine kicing ciak bam henin kasngi ngayu I kat kum ki reporter batang ki polis ki ba mensau ndai nakel yang jongi ki staff ru ngidan sibon ki ba kekti jongi kala ing kila kidan ki ba mong ki kicap ki badan ki met kila kidan katu kat nengut ki ba khamtam idan iwe long keme ki ba pio I ba henin kasngi wat ya ki kenthai ru ki dang not ban kata ban bom I da upulis ubam ye ubam usyo ki kenthai kalong ka ka bangikum ki kenthai lan ikum ki long keme bangimla ban pedang ya ka ka bajia menin kasih hang ni po top sam nak bentak ka public hearing jengki tang mentak kasih nak yang jengi kumga ki isu nak po sakal harangkat ka jengya dalang ki pradkhot jengi minanong ni hapo kan company Meghalaya Cement Limited ka bakmi ka top sam cement te baling ni dalang ni hapo company top sam kadaw na marba nyui baki nong tray kasi di local staff mo kita company kila simnya kajing yalang kajing kendulang jengki ban ajing tho chau president mo jong ka company ka top sam company baki dua isnan ban weng kam yau yaktu ki arut ki barjala ki nong tray hi jong ka company ki ba concert menin ka public hearing men ka arab sautrik berapa pra ajar apply. Jadi nak lihat jungking yo I bagi lokal staff hang ki dapat buat kau hau presiden jong kene company ban wan kam ki arung ki nong tray ki barjala ki bakran manin ka jingkran jungki ke ba kum kesang nyumla ban pedang lelei ba haka imlang salang mot haka society omde ban temi kum diken nang ta sisu ba kum kene ki barjala ki batri hang ki nut ban temi diken maro sko khatam korosko ke jimu jong kata ha tena kalian gejong kesang nimla ban pedang lele te ni dawa ki borjong ain bakin simkhia ban kem mardor yang nagi bro bala sarkar kam simkhia mangi kesang yang berkat aku hebat ka senjam kumun le tang kata he bor ngani menjen ke bajia nakalian ki bor bahalor aga jide bat ki khna khlung kamdon shu ji sin ai shu sho pathar ki shule kam ki ba mede te ga jibe lat menen ka jingle jang ki arngut ki barjala ki ai kata ka kentin ban ong ma penyap baik dat sho ka jing seo jangi ka to long ba klayu roi na ka hok long bru man bru jangi kim khan shu ki kan thai khna kim khan shu ye ki ru temen ki kawang na phang ki dat na phang thang to ka pen I ba ki bor jang ka ain ki la le ya ka ba ngila ban pediang ki la pendon kam kulmar ki la pendon kam sha ba put kim khan shu ya ka yap ka im kim ong shu ba kan de khna ki sho na phang ki jat na phang te kan ne na ka leng jangi kum ki ba tre kan ka company ngidang mut ban lek ban yo sngew ya ke ba ke kan ban yo pantip ke khubon ki ada ke je ban pesan pat kala ban yalam ngi shoput ban ngin jap na menen kadang ka kepon menen kan bang nang yang ban yo sngew ke garai na galang ke arleng mamla ada krit kan san kawan ngajing pen thai yo tu bom gret jengki kala polong ngi borok ban ya pra wat ngi ba tre hang ne lo menen sa khndiet ngila sha sho sa khndiet ngila sha ni sha man sau keng na galang jonga baterai hang ni yang perem jure kene ke jingle yang ki bor bahalor kim khan shu kim dan shu ka buram nga perem juru ya kini ki angut
ki barjala ki batreh pon company ki la lepon kam ki tin baklam akor ban yu roj ka lam rum jingi nakaliang janga ki tang ki neketin police bu khi có hồn mà bale u là ông lupa yang ini mar bale ki kum ki employ betre hang ne mar pidon kam ban yerap yang ini kum ki nong song hani ha company bat pir kum ki employ betre hang ne mar pidon kam ban yerap yang ini namar ha bangi long kum ki BDP ban yerap yaki namar bale pat kong hon ki wan bat Kamu ki kiwan ong na kaliang nga BDP na kunong ngiwan ban yerap ya company kum ki volunteer menin ta uang pat bale ngamut ngas ngau lengok pi hajing im marwai semen ngasong perkat ngong bale ba uang yangi ban yeda yangi ban yarap ta ne mar bale bat umi kemat bat uang kawang bat dat taniap kata ta gamlong pi ba kong Kamu menin pitray kumu volunteer ah ta yang aru ngamut ban sabam men ledam don tubah sanga tengah ong itu polis ru ngam sar ngamde ru nong persa ino ru ngamde lenti kum kata namar ngakwa ban long kum nong yarap yiki kum volunteer tang Kamu kata tapat pi long kumuy ngam ta ngalong hang ne ngatre kum driver banyak kali hamans.